Sa isin pa ni kapor menta ngadap da kejing sungu yu blay ya ka bang ayo pat benya kren biang bat pi na kani ka ktien ke jong blay. Hagani ka singi ka don ya ka subject ya ka ba utrayo labu aka download janga ban kren bat kata kalong balay baki breu ki ktang yu blay. Lightly ki daw ya ka ba nga sngo bangin ya kren hagani ka por ka menta balay baki breu ki ktang yu blay lightly ki benta. Sesuai katang ay kublay siya pi we baro haga kerteng u Jesus Christ banganget try nang kerku pi kani ka sngi unang kerku ya ka try ka kta ka jong pi ya ka long yeng ka long sem ka jong pi unang the ka jing suk ka jong u ya ka jing kemen ka jong u ya ka jing pensle ka jong u haga jing im ka jong pi banganget pinang yo bor wat ha pedeng jogi jing ka jing ele joga jing im ka jing shem ka jong pi ka jing mat ka jong pi le si ka jing im ka mam das ngut lat edo kata rei blay nang pachak bor fi ya ka papi nang la ban im ka jing im ka pasngo bang ba ka pasngo tanat kam tham ban shakri yo blay tang ngai traun ka khu fi bang ai khoblay fi ki bla ju snap ba ti phir ke badang shu snap kan mau ba ka khubar step ka wan man la ka sngi ha ka por san ba je min step kum to ter phila ban yo igani ka khubar step lang ba ka ni ka channel jong ka poch net la film pop subscribe ini ka channel subscribe nomor ka juan ka khubor ka bathmai man laga step pin so ki notification ka sami ka to hapo ka mobile ki jong phi ya ka pin tip bagala mi ka khubor step today they don't opening jong phi ki bla ju pet but gadi gadi jingker pat na ka liang ka jonga ba ka tagalong na fila yo jingker khuil di sam lang ini ka khubor share lang ya ka ni ka khubor ki perlok ki jong phi hagi status ki jong phi bagi we de kin yo ban snap ki we de kin yo ban pet bangangai ka ni ka sngi ka ni ka jingkran kan long jingker khu bat nga poino sya ka ni ka benta ya ka bangina kran ka ni ka por balay baki breu ki thang yo blay balay baki breu ki thang yo blay ngine poino sya ka point ka baningkong balay baki breu ki thang yo blay Kadaw ba kalong ba ublay jubab ya ka ay ka baki ki kwa. Namar ba ublay jubab ya ka ay ka baki ki kwa ki ktang no ya ublay. Lesi don na pring jong pi ka ni ka por pila du no i imay. Ni don na pring jong pi ki bala du no ya kita ki ba it ki ba thon ni ipal ni kurim ni khon. Bat haba kidang pang pila duai ha ka por baki ki shitom pila kerpat na utray. Henry, ublay ula shimna. Kumta pila do no, iya kita kiba it, kiba ton, pila do no i may, pila do no i pa, pila do no wali ita ikon. Ni pila do no iya ita pipi it. Haga GM ga jumpi. But pi dom, pi uni ublay it yang nga, uni ublay jubab yang nga, uni ublay isi iyo. Ay kata ka bang ngangakwa la daw blay uday ba it te balay jubab la daw blay uday ba it te balay pat kat kani ka jing balay kat kani ka jubab ka buay ka bang pentang ya ka mensim ka jonga pila ban ong kumta pitip na bon ki priu ki kala atheist ni ki kala no kita ki bam nget blay namar haba ki duai ublay jubab ta ka daw ki ong ba ublay don namar haba ki duai haba ki kerpat ki kwa ai ka ba ublay le ai ka ta ba ki kwa ama ki bal haba kimyo ito ka jubab ki paidin no ublay ka poison sudah uput ba kim nget chu sundan ba ublay udan dan apa yang juki ki isi na ublay namar ba ublay jubab ya ka ta ka jingkwa ka jungki tadi kita kida keren ben ublay bat kida keren persyayu kida le persyayu But kim ngechu hiru yu kim duai shu kim puli shu kaktian kim gani kaktian kai gani kaktian ka bashu tho lu brio pagum to tarter kita ki jingkno kita ki jingkdo ki babon ki thang namar bo blay shim la jubab yaki tading ta habang puli kaktian ke jong blay ngayo i ba u David ru u lo jong kun jong Bara ka por ba uniu khon ula pang u David ula yam ula lenyar ula duai ula kerpat show blay ba uta u khlung un im ba uta u khon ju un yo pat ya kata ka mat ka bakot ka bakhia ula duai ula sha jigit an puli na ka ktien ka jong blay ni ka por u David ula le kumno ha ka por ba upang uta u khlung ka ktien ka jong blay ki thu na ka kitab ka baar jong Samuel gin long khatar ka khot ka ba khan riu ter ka ong
David namar ketau la kerpat yu blay nagabenta itai kena. Bau David ula sya jingit bat ula lej bat ula thia ak hendau baro simit. Kita menbasan ke yeng jo kila yami kila yeng hajan jo ya ka ba penyeng ye una hendau te tre lemne umbam kepu batki. Akas ngi ba nyau te itai kena ilayap. Dagi syakri David kila syaktieng baniat ho. Hau ba ilayap ikena. Namar kila ong hakmi kat ba ikena idang ngila kren hau henrai sengap ya ketien jongi. Kano te balapan kuslai ya ladi ladang ya tu hau ba ilayap ikena. Henrai habau David ula ya sengau. Lagi syakri bagi keren pasiau David ula sengau tu ba layap ikena. Kum tahu David ula keli ya lagi syakri ilayap ikena. Kirli tu ilayap. Anda kum tahu David ula yeng nakakhendau ba ula sum ula sle ula pli lagi jan ula wan syaka yeng utrai ula mani hadin kata ula wan syalaga jong ka yeng ba ba ula pan kila bo kepu hakamat jong uru ula bam. Anda kum ta ki syakri jong kila ong kai kanik ba mele kat ba dang ikena mela sya jingit bat mela yam nakabenta jong hinre anda ilayap ikena mela yeng ba mela bam kepu. Ti uli tu men ba idang ken ikena ngala sya jingit ba ngala yam na ba ngala ong ubala bantip la win isnain utra yang bin yo ikena. Pi David hakapor badang pang ulat wai ula yam la sya jingit ukem sum kam sle uklam bujli te ki jang gi ju bu thia ak khendau ka madan udah pen shitam udah pen kordit ya ladi udah dwai udah kerpat hau blay bau blay un pen khia ba itai kelung in kot no Henry itai kelung ilayap Henry David uklam dom uklam bitar ju blay uklam ang balay mem jubab ik jing dwai junga uklam ang balay ya try ba mem jubab ik jing kerpat junga ula de ban dom ula de ban bitar ula de ban thangi ublay Henry David aga jaka bon le kom ta pen ban ula pha wan lam mi tagi kpu ban bo akhmat junga ula pha wan ra itu ka bam gedi ula bam la di sumusle ula chika temple ban mani ublay David uklam kthang pen ban aingo ublay ba uklam jubab ya kata ka jing duai ke chong tadeng ta kwa ban ong fi ke ni ke singi wat kthang namar ublay uklam jubab ya ke jing duai ke chong phi le si pila duai ba ka kam kan biang re kam biang pila duai le si ba ka jing jong phi kan kam biang re kanang hiam i kumba nang kerdu i kumba nang wanra pen ban kata ke jing paish kaman jing paish ka diang jing pe che khamat jing paish din ke jing na shatibian ru ke jing na shalor ke jing kat seba pai saudong ke jing sudah pi duai pila syakri ri ublay henry i kumba ublay jubab ya kata ke jing duai ke jong pi long pen ban da khongpong ha pi duai ya ke jing ba i ban ya kata ke jing pi duai ke jing kerku wan pen ban ke jing kerdu pi duai ke jing kwat jing kia ka wan pen ban ke jing yap tadeng time ha pi duai ke long khongpong de tadeng ta bon ki briu ki ngechu utrai bon ki briu ki phai dien no na mar ki thang yu blay na mar bu klem juba ya kata ke jing duai ka baki kila duai lele klem juba ya kata ke jing kerpat ya ka baki kila kerpat henry ke jing kerpat ke jonga kan ke por kalong compare tada ublay jubab no jubab long gom belong David uklem sosi na mar bo ublay uklem jubab ya ke jing duai ke chong uklem sosi bo ublay uklem jubab ke jing duai chong Henry ulam mani utrai ula sum la sle ula bam la di baga jing ju kalong normal biang sakabaar balay baki brio ki kthang yu ublay kabaar kalong bakim yo lemon Kim yo lemon namar babalay ublay ubo hukum ublay ubo ya upot ublay ubo ya kata ka ketien how brio badeng ta ubrio namar udan ya kana ka jinglong bau kwa ban ka jing ka balatlan tadeng ta habu udan ublay haba ka don ka ketien ka jong ublay ka khang bau brio umla aban lemon kat ba umon umla aban kat ba umon namar ba ublay udan upot yagi aka baro takada ubo ika hukum ke jong kanang ba ubriu unum jot kanang ba ubriu unum sniu henry ubriu teng pat usngo kum ba ublay unong shun
Namar bubu ya kita kindon. Ubu ru ya kita ke hukum ke jemu. Bat ya kita ki an ke jemu. Ubu put ya ubriu. Ubriu udom no ya ublay. Namar usngau ba ublay. Ute ukum ya u. Uktang ya ublay. Usngau ba ublay upelong marau ya u. Kumbalalong hagapor. Kajong Adam bat ke im. Mga sngau kini ka way bo soitan wan hagakper. Ban penshoy ya ke im. Uang lada pabam na uniw ding jong ka jingtip ya ka babha di ka basniw. Uang musoitan panlong kumkiblay. Kabamut iban ong bamenta ublay uklam ailat ya pa ban bam na uniw ding ka jingtip ka babha basniw namar ublay umkwa ka panlong kumkiblay. Umkwa panyo ta ka jingtip. Umkwa pa upinyo isisya ya ka jinglait lut ublay kwa long penlong marau ya fi ukwa ban te ban khom ya fi ya ka hukum ka jongu ya ka pinlong bi kita gibriu ka bisha te bisha khom ki bamdan ya ka ta ka jinglait lan ya ka jinglait lut bagum ta usoitan upen snow ba ublay uday basniw namar ba ubu ya ka hukum ka jongu bamday ban bam no new ding jong ka jingtip ya ka babha ba di ka basniw. Tading ta ka im ka snow kung blay uday unong yele persya jongka. Hagata ka por ka snow bu soitan uday porlok uba jan jongka. Uba snow tu iya kata ka jingmut jongka. Buyu iya kita ki jing jongka. Kadang muddur bi bu soitan oh ni sisya uday porlok uba jan Tading ta ka jaka baka no siya blay ka mansim jongka ka no siya soitan. Daka baki snow baka ka bu soitan uong kalong ka baday. Kasngo ba kay bo blay ule. Kay ka bo blay hukum. Kasngo bo blay ulong siya kumta unong syun jongka. Tading ta haba kalabam yu tau uso na tau din jong jingtip ya ka babahaba basniyo. Sebab kangat haga jingriam. Haga jaka bakan long blay ka long marau sundan. Tading ta kaktang. Baka airu mo iya tau uso. Siyaw tengah jongka Adam ru uba yaw ta usok na tau din jongka jingtip ya ka babahabat ka basniyo haga jaga bakin long blay ki long marau sendan ketang sendan tading ta kwa abad ong ifi kani ka sngi ka bamata ublay ubo ya kani ka ktien ka jongu ubo ya kani ka hukum nakamanta ka jimbaha ka jongihi tada ublay ubo hukum kababal ki atu yangi boladan we usamla ruspa ka Bible ki thu yangi bo kwa ban yo ye ka jing panim wangan le kum no bangan yo ye ka jingem tengah kwa an pule ka ne ka por no Matthias kal nong ka bakhat kandai ka khot khan riu ka ongom ni ha kami ru uwei ulawan bo lo ong ha u ko no hikai bo bhangan le ka bhayu bangan yo ka jingem bam jikut ute lo ong ha u balai me khot bo bhai nga amdan bo bhan rei tang uwei uba ublay hinrei la da memon balai pesut siya kata ka jigem tu sumari ka hukum ulong ha u yakino jisu de ulong menam penyap menam klim menam tu menam sakilam ler buram miluk pa bila ka kami men iet yu pramarjan jong me kumbay ladi utau samla ulong ha u yakita barong ala sumar na menang kena dan iupat bangadang duna jisu ulong u la da memon ban long janai to kilit no dino yaki kat kiba medon to ai ru ha kibaduk men yo ka jingin show tiha beneng tuan buat ru yang hanrei habau to samlau lu snow ya ka tien ulalek no snow si naba udan shibun kispa hang ni ong habul yo snow ka hukum ka jong jisu ka babal ka ong ni ulay snow ka ka tien ulalek no snow si udas ngok tang sisha naba udan shibun kispa tling ta ka hukum ka jong blay kapan ketang yi babon namar ka hukum ke jong blay kadon ban ubriu kwa ban buat i hukum namar ka hukum kalong persya ya ka jingkwa jong do pangakwaan pulih kani ka por na ka shitish ki room kal nong pra kani khot ban nyo ko ongom ni nabakata ka jimut brai jong ka do kalong ka jingshun yu blay namar kampen hapo LD ya ka hukum blay lemni shisha kamla ken kumta kita kibalong ha kado kimla ban pensubha yu blay kibadang ima kado kilong persya yu blay ki tang yu blay namar ka tin ju blay ong kata ka jimut brai jong kado kalong ka jingshun yu blay tading ta ubriu budang kwa ban yat hala ka jong ka mon bo yat ya kado blay ta udi nong shun jong u
baru tahu beliau uktang yo blay uktang yo blay namar umla ban yat kat kum gamon ke jo ka hukum jong blay ka khang kalong mau jing thut ya kata ka jing im ke bukwa ban im lai lut kat kum kata ka mon jong ka do tadi ta ka point ke ban kong kalong ubriu uktang namar ublay jubab ke jing duai jo ka baar ubriu uktang yo blay namar yo ban le kat ba uman sakabalay ubriu uktang yo blay namar bu ublay umle ya ka mon ke jong ublay umle ya ka mon jong habang apai ya kan kaktian ka kan mau ya ujona umon ba ublay un penjat no ya ka ya ka Nineveh udah kwa ba ublay un penjat ya ka Nineveh ulet ban yalap ya ka jing penim hapo Nineveh henry ya ba ublay uklem penjat ya ka Nineveh ujona ulak tang ni ublay ulak tang ya la diru namar udang mudur bet ban yo ya ka jing penjat ban yo shisha ba kata ka ba ulet yalap kata ka ba upla ya kata ka ba ukren ya kata ka ba yutu lupakan urlong henry ka klem urlong ulak kren ya ka jing penjat ya ka Nineveh henry ublay uklem penjat ya ka Nineveh barkai ka ba jan nang tangi ba ujona uktang ni puli kting ni joblay ni ka por ka babal ki thu ingi nangi puli ujona kan ni ka lenong ka basaw kan ni ka khot ka balai ka ongkom ni namar kata ti to shimno yanga ya ka jing im junga naba ka khamba yanga ban yap ban ya ka ban im wong ka bahai nga ban yap namar was ngole aran palat usngo kumba kata ka jing thu lupa jung kalong ka balam ler thang do kata ukwa bi bo ble unle ya kata ka bo uman ban yo ya ka jing penchat ya ka Nineveh uman ban yo bo ble un penyap lani un le ya kata mo ka jing bitar ka jung Henry ublay uklem le but ujona usngo thang namar bo ublay uklem le ya kata ka bo kwa ban yo tading tala da ublay penjat i kinoksyun jong pi se ki bala le dusman ya pi le se kita ki bala le snew ya pi kwa ban ke jing penjat pi kwa sya ban bo ublay le dusman ki bo ublay penjat ki ne penshitam ki Henry haba ublay umle ye pi sngo komba ublay dan hagal yang ga jong pi barkum ta pi thang yo ublay namar umle ban yo ya ka ba pi man ba ublay umle tading tau jona ula sngo si ula sngo le ran ro namar ba usngo kumba ula klalong unong itu lupa alam ler sisa ka babel ki thu ingi ba jona ule ban yalap tang shikentien bat kata ke shikentien am kapin kala sisa kita ke snong borok away na do usim na do kita kinong bot ke jungu ka snong ka thau borok away bat kentai bat sinrang bat rangba bat kena baro kilai sya jikit bat marat ki bat ki marat ni ki pen sya jikit baru blay ula kala jingmut ma haba ula yui ya kata ka jing kala bomot ke jongki Henry haba blay uklam penjat ujona ula ktang ba blay uklam penjat ya kan Nineveh ada tanga kwa abanong ifi kan igasngi bon ki breu ki dom yu blay na maru blay revenge na okloy ya ki nong shun ki jomki tadeng ta dan ki breu ki mlaban up badeng ta ki kwa ban le hi no daladi tadeng ta kwa abanong ifi ya up ya ka por ki jong blay tip dwai nam ta ki nong shun ki jompi dwai ba blay nong penan kam shushu ya ka gm ki jompi ngakan ma bang astang ni jing shikri bo blay lok khot yang hoi nga sngo be kumba mo ublay udan rakat bat nga sngo be bo blay mo la nga duai nga ki briu ki nyo khia ba nga sngo ba lang na bukti ki briu ki time ki nyeng jot na kata ka jing thia bat kin ya kumba ka long ha ka por ka jong jisu bat da shisha ka long kum taru ba nga lalik ban duai ya kata ki briu ki babon ha kata ka shinong ha ka wai ka shinong ni sangot ki don ngakan mau ngalik ben duai we klaya lam nga na ko ka yeng bat fitip ngala sngo kumba kata ka jimpes le ka jong blay kala tot mangada sngo shisha kumbo blay pen khia no on pen yeng no iki nang ta ngada ya thu lupa bakin khia ngada thu lupa bakin kot ndre ka pose kam long kum ta baha ka shtayo embor sangot ki haplut ani ngala sngo w blay kum no try me khot ngala sngo artatin on try tip
mem jubab i jing tuai mat mem shim la khot ne nga ngala shu khot i la di ne try boleh me pelek ranya nga smoke mo blay la pelek ranya nga smoke pital teng ka men sim jonga boleh mo blay shim la jubab boleh pen yeng no boleh ba pen kot pen khia no kumba ka long tien ka jong blay hoi hashipor ngala susi ngala du men sim ru asmu dam ru boleh ba ka long kumta Henry Blay pen pau yang ba shim la pen khia ya kata ka do Henry la pen khia ya ka men sim ke jongki bara bu Blay jubab ya kata ngaso kemana do kata ba pleng boro san ngot kila yo ya ka jing penem na marshwa bangan du ai ngalai slok bat ki ba kila pediang yo Jesus Christ ha ka jing im ke jongki bang asngo si sai kata ba ha ka to ka por ngaso du men sim ba ki brikin ong kom no ya ga kin ong kom no tu ka jing duai jong pi klem trikam tu ka jing thuk lopa jong pi ka klem trikam ngas ok thang ban ngalas ngo du men siem ha ka jing sisa Henry Blay ulap jubab wong em ngam dei bang klem jubab na ngala jubab da ka bang ngala pen khia ya ka men siem ke jong ki ba men ta ki don bat nga tani ta ka pen kemen piang ya ka men siem ke jong ha tadi ta pa ba fi ni ka sngi man ta wanum thang yu Blay tang lagi ni ki da wanum thang tang ba Blay klem jubab ke jing duai jong fi wanum thang tang ba phim yo ban le e ka man ke jong phi tadi ta ngai tran ka khui phi ni ka por man ta ai ba ki jim jung kan long bi ka ba thiang bu trai ai ba ki jim jung kan long bi ka ba bang bu trai long kat bolong jagat ba ja ka babel ka ong haki e borok tu ai ka jingo afila duai na ka taki bahiyeng moi tai ba it no thon jong phi la pang ri klat no ai ngo no ba ka babel ka ong haki e borok tu ai ka jingo amar ka ni ken ka long ka mon ga jong Blay how Chris Jesus shapi we thesel nil ba san kat kot kat praga kreni kata maka man ga jong Blay ka long bangin ai ngo ba namar ba Blay tip kamba ki e barok Blay kui pi ngin sikan do biang la sai ka sngi ko amen duai na ka mental jong fi ni ka por try nga ingo ime ko pa ini ka por ka ba kodor namar nga snow ko kun rat don ki briu ha ni ka por ki bomot ban pai din no na me try namar me klem jubab ya ka jing duai ka jong ki try ho ila do no yu pa uba i it palat oh ila do kan san oh shisha ka donut ka thang ka donut ka pang la duai Henry klem jubab Blay klem yu i ka jimpen kia pen ban ila klat ka thang ka donut ka jong pi mut ban pai din no try nga kwa ban ong fi ka ni ka sngi pai biang show try mar ka ni ka jing ja kam dei ku jarang khat ka dei ka plan ka jong Blay ho yaman ta film sung thu i ka plan ka jong Blay rai tang kat tu kat ne por piniu i da lagi jong ki khmat Blay ba ka ja kum ta nga duai ya pi fin ai shisha ya ka man sim ka jong pi ba ya ka download ka jong pi show try phim dei ban artatin re ban ai ngo you try namar kini ki e baro nga duai nga kar khu ya pi haga kar tengu ji sudan na pning jong pi man shakri u Blay ngam la ban le ka ni ngam bit ban le ka ngam bit ban le ka tai ba ka hukum ka jong Blay ka tin jong Blay ka te ka ba im ha ka hukum ka jong Blay ban ka ba im ha ka hukum ka jong shaitan ka ba ngi don ha ka ta ka jing shate ka jong Blay ban ka ba don ha ka jing shate hau shaitan mar ka ba shate hau try ka long ka ba light load re ka ba shate hau shaitan te ka de ka jing yap ka duai nga kar khu pi ka ni ka sngi ba phim dei ban ngo bao Blay te ko mi pi Henry Blay ai pi ka jing lai lut ka ba shisha u soitan u ai ka jing lai lan ba pin jot no sandan Henry Blay ai pi ka jing lai lut ka duai nga kar khu pi ka ni ka sngi bat kom ju ran na preng jong pi u Blay klem le e ka ta ka pa pi mon na mar u Blay u it ya baro u Blay klem pen jot u Blay klem pen sniu ya no ka da ko long ba u Blay kwa ban pen kala ka mon u Blay kwa hiru ban pele ran ye pi hoi men ta pi sngo kum ka jingle ran re u Blay su ben pau la ka jong ka buram ha ka jing im ka jong pi ka ka por ka ya ka babit ka jong u i wi petros san reu ka ong to pen rit le po ka ti bo kraw bor ka jong Blay ta u Blay pen kraw fi ka ya ka babit ka jong u traun pen kraw be pi ka ya ka babit ka jong u wanom do men sim bot bi u Jesus shakri bi u hadu ka bakot ngadwai nga kar khu pi ka ne ka sngi ba ka jing thiang ka jong trai kan long ka jing im ka jong phi phin bang man shakri u Blay phin bang shisha ban dan ba utrai ban bang ban pule ka tien ka jong Blay namar ka ni ka tien ka kham thiang ban ni ka rong ap ha gar miang stur ka jong i bless me ko trai nga duai nga gar khu ye phiru ha ga ni ka por ha ga teng ka jong Jesus
Amen pat amen. Amen. Tuan nang kui phi in sai siam biang la sai ka hek away pa ke episode jong ka kubasta kuble shibon blegi jing sok long rakat ma phi. Amen.